ban ngong yu balai pimle no da kam hikai mo pipidan sap kumni ong men le kam hikai tulak bagat ni ngan im sino me ulek engineer ngito no igi ba kum gini kiri ton sap ki bau play lo ai ka sap ka bakarpang bani kai ki kon gifti ki junga ka jumpi namar baga sarkar kam shimla pek ya ka puli ka dangli kumba kalang ngani ka sarkar MDA le ngira madong ngani ka sarkar ka ba shun yap shunim yegi noi kai mdai tang ba kam siu tulop mdai tang ba ka pinti asurop minta kam kwa yegi pri ki ba start ki noi kai bagin one shika kam ban sandur ya ka chat menriu ya ka jela bagin shim menta ka politics ki la pinmi ya ka an bagin noi kai kimla ndoi ngi don ki noi kai jungi ki ba ka party jungi ki la IKS ya ka sarkar bat ngira job hado arsin hapo high court ndoi gini ka sarkar MDA kamsuk nawar kam kwa bagi beriu ki banang ki bastat kin mi syakmat ban sandur ya ka shnong ka tau ba ya ka jela ka jungi habang alek keleng-keleng mentang ai bawa la shnong ka tau ki babun ki shnong ki lastang menjit ki samla ki banang ki bastat nawar ki snuthu baga jing start kalong ka badon kam ndai gini ka sarkar MDA hapo ka jingalam joga seng NPP kam kwa bagi noi kai ki bastat kini don bentah ka sanhima sima ban sandur ya ka jat meriu ki IKS don jadu Supreme Court ndai ngin kon bang ngin job ya ka ni ka kis ki noi kai kini kon ngin kershan ya kini ki noi kai ki bai kon la ka dei ben sinyang ru nawar ka ni ka party ka bang ngin la seng nakam ta jo pai ba kam dei nakam ta ka bit ka bayang ka chingi Laraga sarkar kala shimkia ano pingin chin la yo yegi noi kai ki bebet balaringi yo igi noi kai ki bebet kanong ga jing kerku ini yang igi kmi ki pa ngin chupo school igi kon hagi snong la de nong ki school nong gandong ru kamlele namar ni don igi noi kai ki bebet bat ki kon ji kin yo yega ji kai ga paka ngimdan kam banut pai rekod nam ta jing ki kanong ga jing kerku ka bakrau igi long sem deiman pen klain yega kamai ka kaji deiman pen klain yega kai ka pateng Daiban pek ya ka rap karyang, Daiban pek ya ka kamri jingri. Katakan ka day kabangingi kwa ko kipai babe manwanra lengba ka Voice of the People Party bat lengba katakan nongrim ka ba scam kabangingi don. Ni kwa namar katakan dawi kipai baba against snowfo. Bagi Daiban perkat thamai no. Haba jin nomi kamat. Game Daiban listing. What shim mga for election. Kadai ka kabu bangani opisa. Bangani okiade, bangani ojimentor shmerem ko ki paiba ka por election kari ka magtongsan bangin perkat bangin pusan bangin pai showplay naman ngi haban jit yakin nangalam kiban kit yaka kya ka shon bat kiban weng yaka jing ting yaka jing smith naga jimut ka jing perkat ka jingi dai nama ka tangi ko abno snow phasi paiba what you jit no mi kmachu naga jing snow bunsin ni jit naga jing snow Sngawit bude para sinong, sngawit bude para taan, sngawit bude bayang basem, upara niam bakum ta ter, lani teng sngopi pala simpisa, sngur pap pala yo pisa, lara hijit yo briu lani ka briu, kaba ai pisa, wat mut papin light na ka pap, pipen scam ya ka pap, wat mut papin light na ka pap, pipen scam ya ka pap, lara hangnia so menting. Nakot yununu sama mawa nang ni shim gane kasan pojar kini bom yu tayo priu upadon hang tayo dukan ladaw taw samlaw shim ya kata ka pisa ulay ubam bay yu taw priu ulapin scam ya ka pap bom priu andray ladaw la shim ya kata ka pisa la boya chan nong ni kumno ngan chupom yu ni priu kem daw ngan let no la kalenti ulap pelat ya lade na ka pap bom priu kay ka pap ka bangingile habang itep ya ki priu ki bay pisa Ngipin yap ya ka loy jo ki kon ki ti ki jungi. Ngipin yap ya ka loy jo ka ri ba ka jat penriu. Ngipin lang ya ka jat penriu ka jungi. Ba kan yat ha ka jungi. Penlang ya ka ri ka jungi ba kan ngam ka bamsap. Penlang ya ka ri jungi ba kan karoy ka jing sniu. Nama kata raw ko ki pai ba perkat thamai. Kani ka ka kam ka ba kentang. Kani ka ka sandur ka joplay. Ngajuang lada pijit yau priu lada ya ka priu ka ba ai pisa kam dai ka jing jit ka dai ka jing shatit lada pila shatit pila jam daw pemla shu bandan ha ka kertan priu ka ba play ulabu yang ba defi ngite ba play ula tau yang ka perthei ula penlong ni ke paro ula tau kerpang yang ai pi bat haba ula tau kerpang udah buru ya ka kertan priu hangi wei pe wei lada pikwa ban lap ya kata leching puli ka sam
kaba parakan batai haga kerdan kaba kumnu play ubu yang apa dia pi ubu yang itang kendak hapo yo play haga taga kerdan udah pendon buramba udah penkompor ini bangin sensyari ke poro kiba play udah pelong penman haga ni ke pertai telah ngila jit pan di yaladi haga por election ngila jit pan penhiar ya kata kerdan priu syaka kerdan merak ini rengkat kerdan bagi belang kesnyang masih kahan bakum tak terter ko ki pai ba kala tei namar kata kadau babin ngap ya ke ke jing perta kabangi ki perta ya ke chat priu bangin ya snok tilang kawai nang ni syakhamat harengkat ke jinga saat go play nyen pai show play ke jing doi nam ta voice of the people party doi nam ta jingi kinong yalam nyen doi nam ta jompi ki pai ba bangin yo shisha ya kata ka sensyar ka khadar ka bakhoi lala mizoram lala banyo ya kata lala hapo jadi lala banyo ya kata baringim la agne banyo ngadon ka jingkermen ka baskem bangin yo ya ka sinshar ka khadar kanwan ka jingkala agane ka ri ka be ke ka jingi nang ni shakmat lecture ki ngi sem e no ka tu kam prakhat skobi dei ban put ya ka nuksa jongi pat ba hagini ki south ki constituency ka jing job ka jongi ki sawat ki amle jo voice of the people party kawanra sai sin pat ya ka jingkermen ya ka jait menriu bat ka dei ka tanganget ka ba penlong ipi babin mi na lagi ing kisem ban wan na ka jaga ban ya kendo ing kinongelam jong voice of the people party nama pis ngotho hangni ka don ka jingkermen jong ka jait menriu ka dei nam dei kita kam dei ka ba pisuan ban susngap ban supek doringi Nengengek kadon kacing snowto hapo jongpi shimet baka ni kadai ka por paling baka voice of the people party ngenwan ra ya ka chingkala bakini menta kila kulmar jimut ka sarkar kala kulmar jimut menta pun sang gijing ya keren ya ka voice of the people party aga por bengi seng ya kadai ka party kyo aba le pinting kuslai le ya keren le kata ka BPP ayu kata ka party dok ka party pemdon pisa yele election kan pisa long hi ndrai mentapat ya malut ya tinglut ya ke BPP namar beli kila pet uni upat ba kat shabalet kala her pet kata ka cing swa upra kat shabalet ngite bawat hangniru kala don lupa kata ka cing kwa ban kersyani upra ndrai ngi kwa babinda snow tho balai ngi seng kai ka thong ka jungi ka nongri mayu kanong rim joga sinshar ka khadar ka bakhoj kanong rim ka baar kalong ban pin scam ya ka jinglong try ya ka negeri ka ba ka jingi ka balong ka nong kinti ka jingi ka wei ba ka wei ka chat men riu ka don ya la ka jong ka ri ka nong kinti ka jongki kinaga ki don ya la ka jong ta ka nong kinti ka jongki bala khot ka nagalan ki mizo ki don ya la ka jong ka nong kinti ka ba ki ong ka mizoram Asami sudan nila ka jong ganong kinti, badiong ka Asam. Upanjami udan la ka jong ganong kinti, badiong ka Punjab. Karikasi centa ka ganong kinti, jongi kom ka jat penriu. Kada ka kamram ka jingi banyata, ban penskam ya kata ka hoklong try, bat ka jinglong nong kinti. Kana bangin IT pateng hagi long din mandin, kari ka basngan, kari ka baklan, kari ka baruspa. Katakan kada ka mangingi kwa, babin snuto. Kumba ka lang menta. Niang kan gani jungi ni kan gani uplay ulokerku ndrai ka sarkar kamla ban thaula dingi o khang ngi bangin le be amara khang ngi bangin pomding khang ngi bangin catch up khang ngi bangin ti mau khang ngi ban ti mau shun khang ngi ban ti do yang balai shano ki an ki ban yada yangi naki an jaga sarkar India Idon kam namar kata lawan yakun bangin yo ya ka an ka ban ya daingi nakita ki an jaga sarkar India ki ba muslia ya ka train ka ta ka jungi ki naga ki layo ya ka lai spa anyo buya ki mizo ki layo ya ka lai spa anyo buiji ki ni ki an ki ai ka jingada ya ki naga ba ki mizo ne ki an jaga sarkar India kanam don gudu ka an jaga sarkar India ka balaban muslia ya ka sinshar ka bishar tanrai jong unaga ba umizo ngiru ki kasing idon yala ka jong ka sinshar ka bisha tunrai nrei menta shanu shu kata ka trekam amdon kata ka cingkang be amrat handagalan hadu menta kidang bam do amrat
Pada bawang kita kamut bangin supply lan ni kipai ba bangin lek kat pemon ngin thau de kita ki policy ke babiang kumno ban hikai upai ba baun ti doyong kumno ban hikai upai ba baun catch up kumno ban hikai upai ba ban ti mau bat lagi kendon banum penjot ke kami mariang naman ngiton kam banyak ringkat bat kami mariang lingba kamareng yo egal air ka bakut lingba kamareng yo ko umbam ko umdi kadon kam ban pilsuto yo upai ba lagi an ke basai jong sarkar jela Andai mentang sisa saka umdum. Oh kipai babi, namar tangi kuat babin sengoto. Ke politics kaji kamdei ke tu ke politics ban penjat igi kon sama. Ke politics kaji kamdei ban penpat snong, ban penpat tau. Ke politics kaji kedai ban tei, ban sneng, ban ikai. Lalu fikir syah ni ke voice of the people party. Oh wat community babin yok kiat AM dan lele nginum ai kiat. Dan lele nginum ai kiat. Awat yunong kersian lejong abawan siing banuan pan pisa. Dang step uni wan nyuduna. Wow ni lada sema jawala sema jendem. Wan pan pisa ba sobhase ai pisa yenga sanspa namar basitom kalok. Nga kumno himle ran dikiat pidon pisa ban ti dawai kalok pidon pisa kelek ngamai. Wong to se ai kana ngongem ngamai. Wong to ai no tangas pa ngongem ngamai. Ano tang san po mo mamay naman nga itu uni ko abay flair matang step tara mo mamay okay niyo ando lalet naman budi nong kersian nga urkier tadi nga o ka briuli nga pet yute yang hajan nga ni nga sama jawa nga sama jendem ngam sula sya tang sipang daw lalet nga ka briu nga pet yute kan bangarang pek pai ngau king kumno baka kemiki kunte kala ban kedupi yute di kisnem kunte banga tala bread sabar kajing sma jawa kajing sma jendam kepala palap ngi kwa ban hikai ngi kwa ban sneng ngi kun samla ngi jong larapi i je ke chat ban riu sumari ka met ka phat de benang ban bom de benang ban di de benang ban kilomet de ban le pikir ya ka met ka phat Ngemla ban long sentan. Ndrei pun dalap teng-teng. Kitu ki be cek penriu ki de kitu. Ki ba nyer kamet depek kangap labun susentiu kulap. Nya cek penriu sono. Nama kata dak ka kamram cingi ban ikai ban tei. Ya cek kata ni ka politics ka ji. Nama hangi ka sinshar ka khadar ka de ka sanjur ka jongplei. Kogi pai babi nama kata kadau. Ni yat keleng-keleng, ni pensai, ni penrung khot, ya ki beri ki bakwa ban rung khot ban ni. Kadon arugam karukam rung khot. Kum ki primary member, ki bala balong ki khot ndai ki bamdon por, ban yalong ki nong ki kam, kia ka bairung ibu sanpho tengka ka bairung khot, shisnem. Kadon ka waipat kum ki active member, ki bala balong ki nong ki kam, ibu ka bairung khot shispa sanpho tengka shisnem. Dan ki bawang ani kini ka parti ka shim bairung khot, paro ruki shim. Tambah mengingat tu baik habashai. Namar ke ni ke bairun khot kan wan rai ke jing snutrai ke parti baru kum ke parti ngilak ban penun kam yaitai sanpho shispa sanpho teka nagam ta ban pentulon ni kam naman gim ko ban shane agi hespa bagan bei pisai ni. Namar ke jing shagri ke jing kalau yu paita bagian tau thmai bagian wan rai ke jingla hangan ni ke ri ke bei ke jing. Tega ni ke por ke pementa. Ke por kam syasyu kala nangiat. Ngangi ngila kwa bani pai kloy no si nama ngila mi nadu menen dang step ni kambiang kerkom tia kambiang kerkom lek kalenti ka basniu kalenti ka bakalan ngenum na ban penuai slam me gani ke jingalang namar kita hangani ka por lada mafi hang ni ke badan hangani ke jingalang pikwa bani don benta bani kinangalam joka parti hakata ka thma ka bangini kon persya ya ka jingdup persya ya ka bamsap persya ya ka jingle siliang gikwa ban khot lang ifi baro bapine pni ya kata dak dak ba phi simban talang bangi ki naram joka parti haka bangin perta ya ka syap jong ka parti haka ne ka jaka naru ki kentai ki khlong ki khna ban pni ba ka snong so menting ki nong song snong nadu menta ka sni ki larai ban nang mi shakmat larawan MDC election how pra non KMP election, how pra non KMP election, how pra hangta yen se I ya ke jingla bat ke jingermen nam ta ke longdin ki mandin ki jonga ki jong ki kon ki ti ki jonga ki jong ki ko ki pai babi namar kata hagani ke por ke pementa hagani ke por ke pementa ngai we ni pi poro
Kibadot hakani kajaga hakani kajaga lara pikwa banidan benta hakata katma bantai pat yang ni geri kebai jaga jingi banwanra yang jingkala ban pintingna bagi kun kikti ki janga ki jumpi ki yo yang loi ke basingai ngaweri pi yang ni kapor ali lang ban ni kinangalam janga parti ngini yang lang yang ni kapor ngini pertalang yang syap ke jopra ban ga karpa ngini mi yang situ singai kum kadak bangi ngikwa bani don benta ban yakun ya kata kata ma ban warra ya jingkla pini tur shani shakmat hang ni khmat jangan ni speaker pini wanang tu bagi badan sesurok kini rumang shani sepo yen pendap yang ni madan yen song haju ani kini ke por kini ke kabu bangin warra ya jingkla kamdan ke bae lalu patba usuto ya ke bode bande lalu ngir suto bangin kini ke por kabu play unne phalai ke chat bendri ke jingi yen syariah aubrey ke jingdoi yen syariah aubrey ki kam ki bangine yen dei bang ong bagani kan dei ke babakla ndai kan dei ka por ka piang tami bangin pensiap yen pendam yel di hakata ka sur ka basawa bangin yeng yen pletno odang di bang o ka piang ha ka BBP tamangan le i mangate apoy di bu MLI me kam kontrak ngabiang baik kani ngabiang baik o ko ki pat ba baik bu syarut ya gajing perkan simet nri bu ya gajat riot mat bangin sandur mai nang ni simat ya gari bagi gajat riot gajing ini pertajam ada bengi pertangin pertana du kemensim nindal ra ya gati gajing iban perisisha bagi pertana du kemensim ya ga syap juga parti pan penskem ya gajing mot ya perkan nang ni simat kandawan kanu election kan mau inai ya gajing kesian patin shan baik ya syap gajing aga dor ke jopra tingini pertalang bani kinagalam hagani kapor pemerintah. Hapra! Kamjam. Hapra! Kublai Shibon, kublai untuk kui pi parok, kublai Syadam.